Na pedeng ki jing sniu ki babun ki balakta ya ka Florence ka jing bamsam hakador jong kasut ka bahe kalong kata ka baw riu khu Anthony ulayeng banyele persya ya ka u Bonaventure bu khu hi ulay thu ya ka wei ka jing ja ka belaja hakata ka nong ba bad ya ka baw Anthony bu khu ulale hi daladi hakawei ni ki jing yalap jong u ban pen i hadu kanu blei pensitom ya kata ka jing sniu uwei nong airam ubaru spa baju o ru ya kasut ka bahe ulayap bat kat baw Anthony udang don haka jing duai ublei ulapan paw u baka mensim jong ni uberiu ka don hadu jok namar ka jingle bom hok jong u ya ki wei pat namar sibun ba ki beriu kilalek ban sngap yo riu khu bau yalam hakata ka sngitam tang sumari kiu hi syaka pulpen ulas sedang mardor da ka bakdo ya ka jing ijili ba jing sniu jong ka pop pamsam hakador jong ka sut ka bahe da ka bapen bana baki nong airam lalot sut haka jing tangan jong ki ya ka ksiar kilong ki nong shun jong ki khun ban riu kim patiaw e ru em ladadon kum katma ka jing kerdu ka jing pang bat ki wei tang bukin yo kamay spa yaladi na ko umsep jong ki wei bat penhun ya ka jing kwa jong ki ya kita ki spa namar ba ka jing kemen jong ki ka syong tang ha kita nang ta habaw kuren da ka ba kampen kesan susu ula parta kilong ru kinong shu nila ka jong ka mensim namar kalong sisa ka baduna bah yo nong airam panlong bakhoy ula ong biang bat kani kadai kata ke balaja yau ni yau bala ai kini ki buram bakhado bat ka bakdo syaka krong kebadan hakmat jongu ula beteng ban pen scam ye ka jing sisa jong ka jing ong jonga pidon kam tang ban lek pet ye ka senduk pisa ka ba tang hai pu ri belingkot ka baula im hakani ka perthai kalalong ka jing kemen bat ka blei jong ka donu jongu bat pin syam hangta ya kata ko donut ke bathia hapo ka ksiar jong u namaru khunu blehi daladi ulapan bana hai bagaspa jong phi ka don hang taru ko donut jong phi ka don kibriu habakile asngau ye kani ga jing ong jong u haka baningkong kila suya ang lingo iwei pat Henry hadien kata kipai ba kila yamari siyeng jong taw nong yap khanang ban penti khnai daladi ya ka jing sisa jong kani ka jing ong wan thani bukho hapadeng ga jing penbor upat ba lalit bat kandang ya ka senduk bat hangta haka jing lingo ka bakrau jong ki kila syam yo donut ubadang saat ubathia hapo ka ksiar Henry namar ba ompat ngos pura ya kata ka jing sisa kila lit pai biang siyeng mani haka ba kamet yap ka don bat onda habala pu ye kamat diam jong taw nong airam la syem bo donut don hapo jongka nakadaw balajur palat ka jing bitar yung nong airam kilarai bo omdai ban tep ye kamet jong u haka jaka bala pen kentang bat ka baweng no eka nakakorong kilapatan ye ka sabar jong kanong ba bat la bret ye ka haka jaka bala tep ikimarat kibalayap kani gajing ja ka bapala kamsim la sep namar bakala syong lasa haka jingkan ma bat ka jingmut jing perkhat jong ki beriu nadu kata ka por ye ka jing sim sut bomhok lapan khu ye ka na Florence Henry namar ka jing buram bat ka jing le buram ka baw Anthony bukhu ulayo kala panlong ye u bat ka konhun jong u bakin petno na kanong ba banwat ye ka jing long bajar-jar haulum Alvernia nakabanta ki wei pat ki phawar jing sna bat ki nuksa ki babha ni ki jingja ha ka jing im jong ki brio ki bale si phim pat chu kham yo sngo koi ki ban ai jing man to yi phi let shakani ka channel @r pra search for YouTube @r pra